La lai teo tam layat ka jingi ki jong ki nong hikai school hapo ka secretary jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya ya ka ba ka sarkar kam siam la sngap badang yele menti hadu kine kisngi bat klem pun urlong ya ka jing dawa jong ki te ki nong hikai hapo ka jala nagaleng jong ki te ki nong hikai kindang pene la da ka sarkar kam pat la ban ai ka jing dawa jong ki bat kendang penlong ru ya ka jingi ki ka bajur ya ka ba menta ka kenti la da ban sim ya ka rai ba menta baro shitayo on penlong da ka jing deng ribon yong hakmat jong ka office trikam jong ka embos ya tu babu mebon leng do ha ka jingi keren bat kelat pathai ko bor lada ka sarkar kendang pene bat le menti ki no hikai ki nya sekmat bat onom pedang ya ka jing keren jong menteri ka tenat pule puthi la ne menteri rangba ka jala tang ha kilat pathai ko bor henry ki de ban khot da ka sithi la ne ban shong ha ka mi jong ka jing keren ya tu babu mebon leng do ngidan pra ajar ngot ki no hikai ad hoc ha ka state jungi Meghalaya bat kita gi pra ajar ngot ki no hikai kinwan yalam ya ki khun ki kiti jongki kinwan yalam ru ki kuram jongki bat kitu ki badang samla kinwan yalam ki parlok jongki bat kinya wer ya kitu ki kena school ki baki lai kai ki kumta kani ka jing ki ladangi pelong si saya kata ka jing ki ngindon kumba 10,000 ani palat 10,000 ngon ki breu ki banyaki ha kata ka jing ki ha bangia dawa ya ka jungi bat kamdi ka jingi ki ka batang sisngi kata ka jingi ki kanya chi ya hadu ba ka sarkar kan sngap ya kita ki jing dawa jungi ada ka sarkar kam sngap bat kale menti ngiru nginlong kita ki ba menti kum ka sarkar hi bat nginlong kita ki ba yaine ha ka nongrem ba inya ki ba hadu bangin dayo ya ke ai ka bangi dai hok anyo ti kumbang ila I hakikat to kan isngi ba menteri ramba ba dipet ya ka puli puthi ba lakmen rumbui ula ai ka statement ha media ba ula ong ba ka government hi kanumla ban emphasize but haka pa yade ba enhancement kandang perkat ti kawai ka ba ni kum kinohikai nila ne kata ka jingmut ba I ka sarkar ka mat perkat ka ba ka perkat andai ke jing dawa jungi ti kalong me kawai ni do basdang ausnam arajar ka khandai nila dawa ban emphasize ti kumta how news nam ha ka khanda ka pratrek jom kala lingkot ha ka ba ka fastom kala kendu batu ofisa sarkar ba Ambrose Marak di ha kata ka proposal ka panila pha sya ba Ambrose nila ong balada ka sarkar kamla ban ai ni kata ka deficitization nila dawa ba ka sarkar kan enhance ya ka tulop jungi khat prahajar bat 100% pane man usnam di kata khat prahajar kubangan cuban rap yang sasisin kadai kaju nabenta nadu ki LP ki UP ki secondary baki high secondary klamdan kanu ka jingya pair apeng kini kategori ngi dawa lang be kumju bakan deben khat prahajar enhancement benta bat 100% malausnan di ha ka ba yadai bakani katayo kani katayo ka balai jungi bang ya shong ni bangin ya dawa na ka sarkar bakan pendap ya kita kijing dawa jungi dia kani katayo ila shim no sadakawi pat kasenjam ka bande no kata ka black ribbon week dia kani ka black ribbon week kuma pi ni u ribbon ubayong bangideng mangi baro kino hikai nila sedang bendeng no yau ni black ribbon nadu mentakasni ladangi don hangni ne ladangi election class eru bangindeng yung new black ribbon bang adventuru ikiwe pat ki parano hikairu ba kataba pidon ba pinyedeng yung new black ribbon kum kadak menteri bangim smutanat bat kata ka rukum tray jong ka sarkar di shu kumbangan chu benrap yang saya sisien kumbangan penkan mau iki parano hikai bat ngan penkan mau ya ka sarkar kamtam bangi di kita kino hikai ki bala dawa ya ka hok la slam bat mentang ila that ti kumta ka jing dawa jungi menta kan nyat bet kam syong ka statement ayu ba menteri rangba jong ka jala konrat sama ai ani kam syong ba ka ka statement ba ba lakmen rumbo ai hendai ka bangi kwa hi ba ka sarkar kan ai ngi da ka jing tho ka ba scam ka ba ka sarkar kala shim ya kata ka rai ba kan le kumni kumtai dani ka sarkar kalaban khot banyekren ini haka round table
Habangi ong ka round table ka bamut bangi baro ngilong kumju bat ngila bangin voice ya kata opinion jungi bat ngila bangin ya keren baka sorkar bangin ya yo bangin ya pleo jungmut ke ka bangin le ka babhatam na benta jung kinohi kai om tang na benta ka ni ka snam lani lashim snam ndai na benta ki snam ru ki bansawan ti kumta lada ka sorkar hi kumbangi i kalong kale menti kale pamsunyau ni syong ni dap da kata ka jing smokia na benta ki parano hikai badu kalalong kum ka jing penleran ini kino hikai bangin hap panwan syong ni hakmat jongani ka emboss office man la kasngi mental alai tayo pa ni leran ni smopo namar ka kani kam di ka jakasyong jungi ka dai haki classroom bangin hikai ki kena Andai haba ka sorkar ka syem ya kata karai ba kan le bam sutnyo ngiru ni la syem ya kata karai bangin sa wanra da kata ka jingi ki ka bahe tam ha ka jela mi halia kumta ngila prepare ya kata ka plan ngila dabdan kata ka blueprint ngile no ngila sedang bangin ngin mobilize kini ino hikai na baro ki district ngin saleju Shagaru Hills bat ngin sa pensmutu ya ki no hikai nagaro nilayo sibun ki support Nagaru Hills kidan ki no hikai Nagaru Hills ki bansawan sini si emboss office kini ki kendiat sini bangin ya keren bat bangin ya penyat ya kini kam sapang bat ha kumbang ala ong nadu pasdang hi mal senkut kini ka exam matrik bat kelas 12 ngin sa wanra ya ta ka jingya ki ka bahe tam ha ka jela ha ka ba om tang ki no hikai ad hoc kin chimenta andai ki we pat ki no hikai ru kin chimenta